Hai ku bela pi baro ki basngap ya kani ka program ha kani ka por. Tungi ne wan biang ban pusan ki ki bakan jaman sim ki badan jinga dai ha ki jing im jangi ka bamenta bat ya ka bom jukut. Ka khubor ka bangine pusan menta ka long ki la slem palat la kut ka por. Kadon ka ayom bat ka kabu ya ubriu ha kani ka pertai bala ubriu jubab la ne le bom sutnyo ya kata ka por lani ya kata ka ayom bat ya kata ka kabu kala ban kut no unom yo shu ya ka ngila ban so tu ba na ka ka badan ha kani ka pertai do ki badan mobile phone ki so tu shaphang ki recharge card ladangi recharge ya ki recharge card ha mobile phone jongi kidon ka validity bangila ban call ban phone lani ban panon kam internet na kita data ki balabu tikidon ka validity ka batang chisngi ka bala ai light lu jau briu ba on phone baro chisngi lani panon kam internet baro chisngi bat lada panon kam ya kata ula ban tu no namar ka validity ka por kan kut no dan ki validity ki baron shibnai arbanai berkumta terter lado briu panon kam ya katu ka internet lani ka call ka balabu hang tu ula bandu no ya ka hakidukan kidon ki jingbam lani ki tiar ki bana jrong la thok lupa ya ka por jom ki nadu kata la ban panon kam bat la kut katu ka expiry date mla shu ban panon kam haka pertai mensi meruk kalong kumta ka Bible ka anggaran ka pori ki aka baro haka Bible ngiyo ka Gospel of Matthias lunong ka bar hosau ka khot ka balai pun riu bat lai pho khandai ka yathu shaphang ki briu haka por ka jong unowa bat ka ong ka khot ka balai pho nyau ka ong te kumba la long kisngi unowa kumta ru kan long kata ka jingwan ukhun ubriu na bakumba kala long hak digisngi ki ba menshwa kata ke jing shilai bagi abam ki adi ki shong kurim ki ban shong kurim tat onda kata ka sngi ba unowa ulale chapo kata ka yingli bat kim shem la suitnyau tat onda la wan kata ka jing shilai bakala rongno yaki baro kumtaru kan long kata ke jingwan ukhun ubriu ujisu la maham lupa ya kapor ka ban sawan bahaka por ka bansawan ru kan long tik kum hakapor ka jong unowa namar hakapor ka jong unowa ulaya lap ya ka bakut jong ki aka baro haka jing im jong briu baga jing penjot kan wan leng baga jing shlei bat kum ta ula shnai ka yingli baki briu ki bakongu ya kata ka jing khot jong ka jing alap jong kinyo runga po yingling bat kumta kinyo alaim la ai por chispa ar posnem hakata ka por jong nowa ka baudang shnai ka yingling Henry kibriu kim shimla shimi ka kabu hapo jo kata ka chispa ar posnem ban pai shaublei bat ban jubab ya kata ka jingkhot bari ka kabu ondala kut ka chispa ar posnem unawa ula pendep ila ka mission ula khang yi ka yingling ka ying jong u kila rung shapo bagi ta ki marat ki badi ki balabu bandrung ki priu hangta ndagla yo ka jing shlei jong ka pertai ki sedang ban kandit ban riu Henry ka por kala dir yaki bat baro ka kala rong bat kila yap jalok ngakan mau haus nem khat kandai spa kandai posan hadin bang ila pendep ya training di South India ila up ya train na po Chennai ban Pasha Guwahati Henry namar bang ya bunkam banwat ya way paralok ubaja po railway station bat kat bangin wan syakata ka platform baga train jongi ka wan manlit na Chennai sha Guwahati ka train kam upshu yangi ila miss ya train ngasong thu ya ka jingpang jo ka mansim ngasong thu ba ka pisa kala du ka por kala du bat ngam tip lanu
haganu pat kesngingin yo tiket ban 1 pai pat syala ka jong ka jaka hagado ko por 4 don mobile phone but ka jingbuk tiket ka long bet da ka offline lane ka bangi hap ban late da ka met but tip ru lanu ngin yo pat haganu ka sngi ngin yo pat ya ka train ban 1 pai tindre ya ka train dang la ban 1 pai pat hadin ka to ka ne sngi dang la ban yo ban la da kren shep hang ka pomju kot si sin ba ubriu ula du ya kata ka kabu kapor si sin ba kala dir ya ula bandu ya ka pomju kot bat kata ka pomju kot kam dei tang si snem tang si posnem tang si spasnem henry pomju kot ula ban kordit ka jingim namar ba pelano ya ka por ber ka kabu kibriwa ka por jang unawa kilabun kam haki ki bahakado kilabun kam haga trei ka kata kilabun kam halaga jong ka yin kasam kilabun kam nalam tala ka jong ka family kibun kam na ka banta ki bahakado kilai bom sunyau ya ka jing ublai ki jing khot ublai ki bakam jaman sim kumta ki baki yo akado ki long tang sipor henry ki du no pat ya ki bakam jaman sim ki balong sya bom jukot bat kata ka jing kordit kalap yaki namar kila aslem palat kapor kalakot yaki kani kalong ka jimaham na kabanta jong ngiru na kabanta ki bangait bat ki bampat ngait na kabanta bangait kadon kapor ka ayom balada jubab ya kata lada umle ya kata kapor ka badai ula bandu shibun ki jingkerku bat ula ru bandu shibun ki poblei ula mang na benta jong naga benta ki bampat ngai ki bom ngai lada kim jubab ya ka jingkhot ublei ban pai sho ublei ban kalah ka bamat kan poi ka por ha ka ba ka jingyap kan lap yaki balada ki kwa ya ka jingkala ka bamat kinomyo shu ya ka haga gospel ka jong Lukas kalanong ka bakhan riu ka bible ka yathu Syapang uwei uriuspa lenong ka bakhat riu agar khot ka bakhat khandai tela don uwei ubriu uriuspa bat ubla jukup da ka jan saubtu bat ka jan linen udale pahu ru halakasngi uni uriuspa ule pahu halakasngi kabamot amdai tang bau im ka jing im kabale pahu ha ki jingbam jingdi ha ki riam ka bet haki baro ndrei khamtam ulale bom sutnyau lane ulapen sep ulapen serwa ya kapor ka kabu dan hagani ka perthai kumta namar ba ule baru im halaga jong kaman dan por ya uplay ka bible ka angkat khat ka ba arpolai te hadu jok ula kmit ya laki khamat haba ulong haki jingkordit ba ule yo abraham na jingai ba lazarus ka shadem jogu anda ula poi hadu jok uyo ya ka jingkordor jong ka peneng usngau thu ya ka jingkordor jong ka peneng bat usngau thu ba ki badan ha ka perthai ki long tang sipor bat menta upan ukarpat artli ki yelade udan hapo hedes ha ka jaka bala penstam ya ki nong pop bat uyo pat yo nong krong bat yo abraham ba ki dan hapo paradise ka jaka jong ka jing shong that kita ki bala nget you try bat kita ki bala kala bamat ke jingim joki ulapan artli ki nadu jok ka banengkong ulapan ya ka kriat na ka shenri na kata ka shimpri akti jong Lazarus henry umla ban yo yaka namo abraham ong ka don ka kharai ka bakrau ka ban kiban na kata ka paradise kimla ban lecha hedes kimla ban lecha paradise ulapan sa kawai ka jingkarpat uong to pha yakin nong yalap bakin lecha ka ying ukpa jonga ban maham yiki sangut ki para jonga bakin amwan cha ka di ka jingkordit henry ya kataru abraham uong omla ban pha nangni na ka jaka ban lech na ki nong yap ban lech sha ka perthai bat katanga ke jing karpat jong uru shem lala ban le bat hang ding ila ban yo ba kapor sisin bakala let
Pakanono kejing angnut, kanono kejing kwa, kanu kejing kerpat jongi, kanu melak setia. Ban urlong haba kapor kalakut, ban ladangi pensep kata kabu ya ka ayom, ngidu shibun ki. Ladangi dang du tangi ki bahaka do kampat dalilei. Hendai ladangi du ya ka bom jukut. Ladangi du ya ka jingim bom jukut. Ladangi du ya ka beneng. Ladangi du ya ka jingsuk bom jukut. Kata kanong ka jingdu ka bom lasyu ban repair ban bahapat lani ban yopat bat ka dei ka jingdu ka ban babe sya bom jukut. Na kata kadam tongin jubab yala ka jong ka jingim sya ublei. Dongin le iki ka bakapor kadang don in syakri yo blay in pai shu in pendep ya gajing khot jong u namar ka bible ko ong te siu spa ikapor ka bamot ban le iki ha kapor ka badai ban le do blay un kerku yangi hakani ka khalipmat kan penlong gajing duai bala da don na prin jong pi gajing im jong pi dang don ha gajing artatin gajing im jong pi dang don ha pedeng kata kajing bompat la banrai yala kajing im kumno pinle Henry hagani kapor to pai sha ublay ai la kajong ka donut chautrai ablay ku panjong iba habaneng hakerteng jisu bana nasaret ukun jome atwai nam ta kitu kibriu ki badang don hapreng artli ki lenti ki bompat penbej ya lenti syame try kren ye ki bikin penbej ya lenti syame ngakren banga duai na ka bentai kitu ki briu ko try kibala sautu ika monjome Henry ablay jonga try jisu be kidang buteng banle ika monjome try shwa ba ke jimba be kanwan keren yeki kata yeki ko try haga kerteng jisu ngaduai amen.